Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajing kedua Islam mentau senem kelawan Rashisha ya kajing ka bakrau ya kinong rap hakeleng ka jalam. Kawin kathan ka bala shakta bha ka kathan Southwest Khasi Hills. Hakis senem ki bala let no ki pentha kimju ring terkhong hadu kan ni Nri mentau senem kila terkhong rau bat kinong rap kila hab bantan nakipung di ban penpoi syaki pentha ka bajong ki. Kini ka jajing kai ka ba penan kam da ki kulai ka de ka bang ngimju kham da yoi nri menta kani ka jinga kai kala sedang hamadan pulu nadu ka san Tarik U Jylliew bat kan kut hakah nyau Tarik U Jylliew. Ya kani ka jinga kai la pelong da ka Assam Rifle harengkat ka jinga trailang bat ka Equestrian Association of Meghalaya kumju ru bat ka Shillong Recreation Ground Trust. Ya kani ka jinga kai ka balong menta hamadan pulu ki khot da ka Shillong Heritage Horseshoe. Kidan arspa arpusan ngot kinong yashim benta ha kani ka jinga kai. Ki kulai ki dek balawan ra na shabar jala. Ya kasgi pendek mariang ni ka World Environment Day la jurakhe ha ka san Tarik U Jylliew. Ha kani ka jala ru la rakhe ya kani ka sngi ha keleng ki district jong ka jala. Katanat Forest and Environment jong ka sarkar harengkan ka jinga trailang bat ka Meghalaya State Pollution Control Board kala pelong ya kani ka jing rakhe ha kan riu Tarik U Jylliew ha State Convention Center ha ka bau menteri rang ba ka jala u konrat ke sangma ulalong u kongsang. Nadu ka khatway Tarik U Jylliew kilong kbe ha ka jala Karnataka kin yo ban le jinglen da ka ba shong da ka bos sarkar ka ba kim dan kamban siu pisa. Kani ka scheme Shakti Yojana ka ba ka sarkar Congress kala wanra tang marsen yo ya ka bor senshar. Kilong kme ki bakwa ban le jinglen da kani ka bos ki hab an don yiki smart card ka ba ansa ai shaki hadian bikla dap an pha yaki application jongki. Yaki smart card an penyo hadian lai banai hinre yamanta shipor kilong kme kila ban shupin iben tang deki ID jongki. Namar ka jingkhalam jong ka jingking Khagaria Bhagalpur ha Bihar ka sarkar Bihar kala pha da ka jingtho shaka company ka bapentre ba ka de ban siu yaki jinglot jingset baro. Ka sarkar kala berngam ru ban kurup ya ka pisa jong ka company ka badan habang. Ka jing tokit hador ka jing khalam ka ni ka jing kieng kadang ya shakhaman bar ka sarkar kan pinshitom ya ka company hadian bakala yo ya ka kaipon. Karkum kita long khubor raya thu ba ka sarkar Bihar kadang ka jing thmu ban pha siu hadu rios pa kulur ya ka company bar kan kurup ru ya ka pisa jongka ka ba ars pa kulur. Ka Central Bureau of Investigation ani ka CBI kala sedang mantokit halor ka jing accident jeng kilai tali kirel habahanaga bazar. Lajit shipongwit kirkhan bakin tokit ya kani ka jing jam. Kirkhat jong ka CBI kala wan poi ha ka jaka bala ja ka jing accident ban lum ya ki sabun. Kidan arspa nyo pesan ngut ki brio ki bala yam bala jan kot shi hajar ngut ki bala mensaw na ka te ka jing accident ka bashar khai. Hadu khat prangut ki brio kila yap bat buon ngut kila shitam harasya hadian bakila di ya ka kiyat ka balatip kum ka Mr. Cider. Ki bor sarkar jo ka Russia kila kem ya ki try karkhana ki basan kiyat bat kum juru ya ki to ki ba penya yau ya ka ni ka kiyan. Kila kurup barok ka kiyat kat ka badan. U Robert Hansen u badai batre ha ka FBI ha US nrei ula syakem no house name R1000R hadian balalap bola di ka Russia ya ki jingtip ki bari syapang ka US. Larai ban set patok ya ushir tajing nri menta lalap bola yap marway hapo patong. Ula trei ba ka FBI na do snem siaja khandai Spanyol pun rio nri lalap bola shet kala ya ra ka ri lejong. Da ka badi ya ki jingtip ki badan kam syaka Russia. Ka kemi kala kendit kat la kat yai ban tip baka kuon jongka ka badan khat lai snem karta kala pelut hadu sanpu ar lak tingka. Ha ka jingale kai online gaming ha mobile phone. Ketika kun kala pelut ya kani ka pisa ban thiet iki game ba pair da ka ba penan kam da ka debit card jong ka kemi. Menta ka kemi ka don stang sanding ka ha account jong ka. Kani ka jingja ka dei ha China. Da kilak ngut ginong tre sarkar ha France kila pen kre ban ya khi biang ban pen bor ya ka sarkar bakan weng no ya ka an ka ba penjalan ya karta shong that jong ginong tre. Ki kun hun seng ba pair kila pen bana ba ka ni ka ka jinga khi ka barat ba bar ka ba khadu artan. Kama shwa ya kani la don ka jinga ki ka bajur bha hadian ba ka sarkar kala penjalan ya karta shong thai kinong trei na kan rupuar shakan rup sausnem kinong mi khmat ki badon haklang persha ru klai shim bentalang ha ka jinga ki ba kinong trei ka Ukraine kala kam ba shipai ka Russia kala sedang ban kenran di no na ki katu ka ni tili ki jaka ka sarkar Ukraine kala kam ba shipai jongka kila yo bentur kham shakhmat
but Amslam show bakin yo kurup biang no ya ka bakamun. U Presiden ke Ukraine u Volodymyr Zelensky ula ai kublei ya ka jingslur jong ki shipa Ukraine ki bakloi ban pha ya la ka jing em na mar jong kari. U Vice President berim jong ka United States of America u Mike Pence ula leit ban pin biang ya ki kot ki sla jong u na ka banta ban ya kun ya ka election president ka ban salong house nem u ban wan. U Mike Pence udai u parlok baya jan bha badu President berim u Donald Trump Henry ke jinga dei parlok jongki kala jingai no na duk kan riu terik ukala lengkod ar hajar ar puwei na duk kapor baki nong kershan utram kila lej ban thambor ya ke US Capital. Tikitu kilong kubor hakimat kimat mentakasngi kublei.